Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri ka Sorkar Jilla ubak kermensyala. Habayakren bat kinong thok kubor, halor ka jingjia ha kasnong yap mala. Ulaong katkom ka jingtip ka bakiyo, kadai ka daw jong ka jinglongbi ka bam. Marmar hadin balajia ka Kermen Foundation haringkat ki samla, bat kinong syongsnong, kila penpoy ye kini kibriyo ki balasakta sa hospital. Kumta kini ki basakta kilayo ya ka jing sumar ka babahatam. Ula ay kublay kerpang ye ki doktor, bat ki nurse jong karembay PHC, ya UMDC, ubaday utraisnong, ki asya bat ki aganwadi, ki balaya don lang ban ay jingarap ya kini ki lanon. Ula ya tuuru ba omtip hadu katnungun, ki don ki bala syakta, namar ya kani la penlong dakasnong, bat ki don palat ya kasan spangun, ki bala syakta ha kani ka jingjia. Katku muda ke situation ke lalong stable. Hagtu ke sini ketu kecing kendu jong ki nong syong jong ke syong yak malang. Katku bijing tip jong ni ki ong berkedai ke food poisoning. Tapi mim tip nak ke daw ba kerja kuntu bat ke masin jia kuntu ki negatif nalen jong ke Kermen Foundation hagji pe jong kong sini kong tiang. But ki volunteers jong ke Kermen Foundation and then ki nong syong khamtam ki samla jong ke syong ki ye persang ban pun poi ye kini ki beri ke ba effect nak kini ke food poisoning ban pun poi hospital ti kila ele kat bala andre it seems ba kala khamia mo ke hospital ki namla shi ban occupied then next day kila khot ki doctors kila ai ki sumar ko bahatam khamtam ai kuble yakni ki ya Dr. Henry Lamare pat kunjuru yakin nurse na po rumbai PHC ya Dr. Salki bade local MDC jong ka Yamala but ideru itraisnong and then yaki doctor na po hospital cleared CEC but kunjuru ya kong semi but yak team jong ibaro kibla itraistom ki asha but ki anganwadi workers ru kila ya don lang agta ban ai ki chinggirap. It seems ke eke bukila yele na bentapan ai chingrap kala long successful namar nim don iveru I ayu ba ke jingimah begitu naga niga food poisoning tengah appreciate yo kata ke jing kloy jong kini ki tim ban ai ke service lada kalong ke bacengai na ki hospital ni kalong ke ba kimla ban ai service on time nila bantu ya kejing jong kini ki brew de lucky ban ong ba indon ke kejing do ya kejing but hagjo ko poru kumbaki itu ba ke symptom ke fever and then ke vomiting and then ke diarrhea kila ya persang ban ai ki dawai ru kat kum ke jing prescribe ne doktor ki ai ki kerja antibiotic ki vitamins but other medicine ke jing.com khamtam na leng ki ni so je ru ki ai so it really help haji debat kene bakat nungut makidan ki bai sementara tega bam khawai bat kan nungut ki bai sitam na preng ki bai exactly kanu ngam la ban batai nomor kede da ka snow ma organize the program almost the entire village ki yodam and then more than 500 ki basha affect lakini ka food poisoning na preng jong kini khambun ki khana bat kunjur ki temen ki samla ki khamduna hi namar ka immune system jo ki kadang kham klein te ki khana bat ki temen ka affect bha bat ki kanthe ru kam